Nyngkong nyngshap eh nga ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai kane ka lad, uba la plie kane ka lad ba ngan ïoh lad mynta ka sngi ba ngan shna ïa kane ka video. Bad kaba ar, nga sngewnguh ruh ïa i Bah P S Lyngdoh iba la ai kane ka lad ba ngin ïoh ban ïashim bynta ha kane ka debate competition lane ha kane ka jingïatainia halor kata ka mat ba ma i hi i la buh, kaba long ba kum ka jaitbynriew hato lah ka jingbun khun lane lah ka jingkhyndiat khun. Te hashwa ba ngan sdang ïa kane ka jingïatainia ka jong nga lane ha kane ka jingïapyni nia ka jong nga, nga kwah ban ïathuh shuwa ïa ka kyrteng ka jong nga. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Shemlin Lyngkhoi bad nga dei na Nongstoiñ. Te haban kren halor kane ka mat, nyngkong ngan ïathuh shuwa ïa phi ba ïano nga kyrshan ha kane ka jingïatainia. Te ka jingkyrshan ka jong nga ha kane ka jingïatainia ka dei, nga sngew dei ba kum ka jaitbynriew ka donkam ïa kata ka jingpynmih shibun ki khun. Te nangta kaba ar, balei ba nga kyrshan ïa kane ka jingpynmih lane kane ka jingkha shibun ki khun? Kumba ka long kane ka mat ba ngi ïakren halor kata ka jaitbynriew jong ngi. Te haba ngi ong ka jaitbynriew, ngi dei ban buh kata ka jingkylli ha ngi ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ïa kata ka nam bad ïa ka kyrteng kaba kumno. Hooid, kum kata ka jaitbynriew ka Bri u Hynñiewtrep, ka jaitbynriew u Khasi jong ngi, ngi don ïa kata ka nam jong ngi ba ngi dei kita ki jaitbynriew tip briew tip Blei. Te haba ngi ong tip briew tip Blei, kaba nyngkong eh ngi dei ban tip briew. Bad kaei kata ka jingtip briew? Kata ka jingtip briew ka dei ka jingdon jong ngi ïa kata ka mynsiem jingïatiplem. Te kaei kata ka mynsiem jingïatiplem pat? Kata ka mynsiem jingïatiplem ka dei ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew kaba U Blei u la hikai ïa ngi. Te hangne haba ong ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka mut ba ka dei kata ka jaitbynriew kaba tip ïa kaba bha bad kaba sniew kaba U Blei u la hikai ïa ngi. Te kum kita ki jaitbynriew kiba ngi la ïoh ïa kane ka nam, hato ngi mon seh ban ïatreilang bad uta u bowman uba la thmu bad uba la dep ban pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da kaba pynïakhlad ïa ki khyndai skum na ngi ki Hynñiewtrep. Bad ma ngi mynta ngi la sah rit paid namar ngi don tang hynñiew skum. Kumno u leh ïa kane ban pynjot ïa kita ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, ban pynïakhlad ïa ngi bad kita ki khyndai skum, u leh kumno? U la phah ïa u Hynñiewtrep jong ngi ban khet ïa uta ka jingkieng bneng, ban khet, ban ot noh ïa uta u sohpet bneng uba ki khun jong U Blei ki lah ban wan hiar nangtei na bneng ha kane ka khyndew, ban shong ban sah, ban ai buit ai bor ïa ngi, ban hikai ïa ngi kumno ba ngin long kita ki briew lane kita ki jaitbynriew kiba khlaiñ. Ngan ong ïa phi, namar ba u bishni palat palat ïa ngi, namar ngi long kita ki jaitbynriew tip briew tip Blei. Na kata ka daw u pynïakhlad noh ïa ngi bad kita ki khyndai skum. Na kane ka daw ngi la sah rit paid hangne. Bad une u bowman mynta u dang ïai treikam barabor. Mynno u la ïoh ban ot noh ïa uta u sohpet, u sohpet bneng uba ki briew jong U Blei ki lah ban wan hiar na bneng. Mynta pat u kwah bad u hikai ïa ki doktor, u pynnang pynstad ïa ki kata ka jingnang jingstad kaba ma ki ki lah ban khang noh sbak lane ki lah ban ot noh syndon ïa uta u sohpet, ban ot noh syndon ïa uta u sohpet kmie uba na une u sohpet ki khun jong U Blei ki lah ban wan hiar na bneng sha kane ka khyndew. Ka daw ka long namar ba u bishni haba u ïohi ba la mih uwei ne kawei lane arngut khun, u sdang ban pasiaw bad u pasiaw ha kine ki doktor, ha kine ki riewstad pyrthei ban hikai ïa ki paidbynriew ba kin long kita ki briew kiba khapnap. Ba u hikai ruh ïa ki ba kin pynmih kita ki dawai, ban pynmih kita ki tiar ban pyndukut syndon, ban pynduh syndon ïa une u sohpet, uba long uta u sohpet ba kan shngaiñ ka jaitbynriew, ba kan nang skhem ka jaitbynriew. U tieng ba ïoh lehse lada mih shi mih, ïoh lehse kane ka jaitbynriew kan sa long kata ka jaitbynriew kaba khlaiñ bor bad ka jaitbynriew kaba nang stad shuh shuh. Dei na kane ka daw haba ki kmie ki kpa ki la ïoh iwei i khun, ki ïohsngew ïa kata ka jingpasiaw ha ki ba ïoh lehse kane ka spah ka phew kan lut noh. Ïoh lehse kane ka spah ka phew kan shu sep ei noh da kaba yn bsa ïa kita ki khun kiba nang mih shadien. Te ïoh lehse kan shu lut kumne, ngin kha noh tang iwei i khun ban pynnang pynstad ïa i, ban pynlong briew ïa i, namar ba ïoh lehse kane ka spah ka phew kam dap. Te ki la long khapnap noh. Na kata ka daw ki ïatreilang bad u bymman. Hynrei kim tip ba ki khun kiba dang wan hadien jong ita iwei, ne jong ita i Banyngkong, ki long ki khun kiba kham stad ban ïa u. Na kane ka daw wan tuid ki doktor, wan tuid ki officer jong kiwei ki jaitbynriew ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Ba balei? Namar ma ngi kiba ïoh ba kot ngi khapnap ban pynmih shibun ki khun. Wan tuid pynban sa da kiwei ban long trai ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ba kine ki kmie ki kpa ki la sngap ïa u bymman, ki la treilang bad u bymman. Namar balei? Ki tieng palat ba ïoh ym lah bsa ïa kita ki khun. Hynrei phewse kim tip ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ïa ka jingthmu ka jong U Blei, kaba U Blei u la dep thmu ïa kata ka ïing ka sem. U Blei u thmu ban yn kyrkhu shuh shuh ïa kata ka ïing ka sem. Namar ba u ïohi ba kata ka ïing ka sem ka long kata ka ïing ka sem kaba la biang la bit, ki la biang ka kamai kajih, ki la biang ka kam ka jam ïa ki, U Blei u la ai ha ki kata ka jingnang jingstad kaba biang. Na kata ka daw u ong, na ha kane ka ïing ka sem ngan ai shibun ki khun. Hynrei ma ki pat ki tieng ïoh kata ka spah kan lut noh. Hynrei kim tip pat U Blei un nang ïai kyrkhu shuh shuh, un nang ai shuh shuh, un nang theh shuh shuh kata ka spah katba ma ki ki nang pynmih khun. Kim tip ïa kata. Ki pyrkhat ba tang katne ka spah jong ngi ka la kut. Hynrei kim tip ïa ka jingthmu kaba shalyndet jong U Blei, ba U Blei kat nang ai ki khun, un nang ai shuh shuh kata ka spah. Hynrei phi tip balei ka jaitbynriew jong ngi kam ïoh lad ban mih kita ki khun kiba khlaiñ bor na ka ïing kaba khlaiñ bor. Ki mih shibun ki khun pynban na ki ïing ki sem ki bym nang bym stad, na ki ïing ki sem kiba dei tang ki nongrep, ki bym tip ïa ka pule ka puthi. Na kata ka daw kine ki kmie ki kpa kim nang shano ban phah ïa la ki khun. Kim nang shano ban pyni direction ïa kita ki khun jong ki. Hynrei wat la kata U Blei u kyrkhu ïa ki, u pynïoh ïa ki ïa kata ka spah ka phew ïa ki haduh ba ki lah ban kyrshan skul ïa ki khun. Hooid, bun na ki khun jong ngi na nongkyndong, namar ba ki kmie ki kpa kim nang kumno ban pyni lynti ïa ki. Ki leit haduh klas 10, dep klas 10, klas 12, klas 12, pass BA, kumta ter ter. Hynrei kim tip kumno shano ban leit namar ym don ba pyni lynti ïa ki. Hynrei kine ki kmie ki kpa ki la leh kata kaba ma ki kat lah kat ïai da ka bor jong ki ban pynnang pynstad ïa ki khun. Ki lah ban leh ïa kane. Ki don shibun ki khun, ki don shibun ki khun, ki lah ban pynroi pynpar, ki lah ban pynnang pynstad iwei pa iwei. Hynrei ka shong sa ha kita ki khun, ha ka jingstad jong kita ki khun, shano kumno kin pule. Hynrei bunsien ngi ïohi ba na ka bri u Hynñiewtrep jong ngi, kham bun kita kiba long heh long haiñ, kham bun kita ki officer, kita ki doktor, ne kiwei kiwei pat kiba mih na ki ïing kiba duna ka pule ka puthi ki kmie ki kpa. Na kane ka daw ngim dei ban tharai ba tang katne la kut. Ngin bynnud ïa kata ka spah ka phew ka jong ngi. Ngin bynnud ba ïoh kane ka spah kan lut noh, kam dap ban bsa tang iwei i khun. U Blei u la dep, U Blei u la dep ban buh kata ka saiñdur halor iwei pa iwei. Kumba ong ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, ba U Blei u la dep thmu hashwa ba yn thaw briew ïa ngi, hashwa ba yn kha ïa ngi, u la don ka jingmut ïa ngi. Te balei nga kren ïa kane? Ngam salia ban kren ïa kata namar kum kata ka jaitbynriew ti briew ti blei. Haba ngi ong ka jaitbynriew ti briew ti blei, Ngi dei ban tip ïa kata kein, ïa kaba bha bad kaba sniew. Balei ngi lehraiñ ban ïakren ïa kata? Balei ngi lehraiñ ban kren ïa kata ka saiñdur jong U Blei lada ngi long kita ki jaitbynriew tip briew tip Blei? Lada ngim long shuh ki jaitbynriew tip briew tip Blei, te to ngin ïakren da kumwei kumwei. Hynrei kane ka dei ka jaitbynriew jong ngi, haba ngi ïakren ka jaitbynriew jong ngi, ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Kata ka daw ba wat ki politician kiba stad ki kren barabor ïa kata ka jingstad Blei jong ki. Bad hangne ngan pyni sha phi sa ïa kaba lai bad kata ka long, balei ba nga pyrshah ïa kane ka jingpynduna khun. Nga pyrshah ïa kane ka jingpynduna khun kumba nga la ong naduh mynne ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba tip ïa kaba bha bad kaba sniew, kaba U Blei u hikai ïa ngi. Te kumba U Blei u hikai ïa ngi bad U Blei hi da lade u pyrshah ïa kata ka jingpynduna khun, te ma ngi ruh, ma nga ruh nga pyrshah ïa kata. Hooid, hangne ngam kren ïa kito ki briew kiba don ka jingtlot ha ka met, kiba duna kata ka jingkoit jingkhiah, kum kata ka jingpang kaba ma ki ki don ba ka pla khun kam long shuh, lane kata ka pla khun ka don ka jingpang jingshitom, lane kita ki briew kiba don ki jingpang jingshitom, hynrei wat la katta ruh da ka jingleit wad dawai ka jong ki, da ka jingduwai ka jong ki, ki ïoh iwei arngut khun. Ngam ong ïa kum kita ki jaitbynriew, hynrei nga ong ïa kita ki briew kiba biang ka met ka phad, kiba don kata ka jingkoit jingkhiah, kiba ma U Blei u kyrkhu ïa ki da kaba ai ki ka jingkoit jingkhiah kaba biang. Te nga ong ïa phi ba nga pyrshah ïa kane. Namar ka jingpynduna khun barabor ka wan na ki bor jong ki dawai, na kita ki tiar ban pynjlan khun, lane ki tiar ban pynduh khun, lane wat na ka jingpynsep ei ïa u symbai. Ïa kata phi ïohi ruh na ka Baibl. Ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 38, ka dkhot kaba 9 bad 10. Une u Onan u dei uta u briew uba la pynsep ei ïa u symbai jong u. Na kata ka daw U Blei u sngewsih bad u bitar ïa u Onan, namar ba u pynsep ei ïa u symbai jong u. Te barabor ka jingmut jong ka jingpynduna khun, lane ka jingdon ïa kane ka jingmut ban pynduna khun, ka dei barabor ka jingsdang ban leh ïa kine ki jait kam kiba U Blei um sngewtynnat ïa ngi ba ngin leh. Namar balei? Ma ngi da lade ngi long ki briew kiba tlot, ngim lah da lade ban leh ïa kita. Te lada ngi long ki briew kiba tlot, nai kwah pynduna khun, namar kan pynsngewsih pynban ïa U Blei. Te nga sngewtynnat ïa kata ka jingpynlait por jong phi, kaba ma phi phi la pynlait por ban sngap ïa kane ka jingkren ka jong nga haduh kaba kut. Te tang kata. Khublei shibun ïa phi baroh.